Ngapteng sampai pi akan ke channel ke perang WD official de ngaslam ha ngamjukan misu kemkini ki video na benta jong ki baterai company vestige Henry balai pat nga slam man pan mi kadau kolong ba bun ki bai ba mo ki duna ka jing kersan ha bai dai bat kani ka video te nga kerpa ja pi da pi di ngawi hap ya ka jing ong jonga te somehow share like but subscribe mo kam tam kini ki baterai company mo te to ya share ya kani ka video ksia ki perlok jong pi kat ba pi la ai kanang ba pi ki perlok jong pi du kini jing man toy pi ru pi jing man toy bat kin sa thu ba ha bai de bat kini ka jingbatai sepanggil kitiar jong kini ka company kanang ba pi ru pin yo ta gi dawlan ban kyo ba sha prang sha kaman te la da pi sngo ya ha me kata ka jingong jong to yara ban kersian ya kini ka channel bangaru ngalaman pan mi ki video ke ba kam pha nam ta jong pi krusi bun wish you well tungin sedang no kani gadi ga dawai ka ba ban kadai ka kanja shampoo ka bala ban yarap ya pi ha ka ba kitu kibro ki bahab snyu lane ki badon kano ka jing tuwat aga kli ne haw snyu ma don tlia badon bandon kam da kane ka shampoo ka yarap shisha na banta jong pi te aba kador hang ne pi yo cheese pa prapo kador hang ne pi yo cheese pa prapo kal dor ka batat ba te pila ban bandon kam daw ne na banta ki badon jing tuwat haw snyu nang da kani ka sabon pat kairap pi ban pen khu ya ki persian na kadur kamat bat ga bami a kamat kani kama karteng gas ashur complex bar te pila ban yo ya ka ha kadur kaba san pra tengka kadairu kaba pes na penta jungpi persiang ban bandon kam na kani lada pidon te kinyang mong ki bami a kadur kamat lani ha kamat ka jungpi ru te lada pi kwa ban bandon kam te persiang man kam namar kadai ke ba bes nam ta ke jong phi kam tam yo don ke men ke para ke jong phi te persiang ban ya thu ba kane ka sabon ka yarap ru nam ta kamen bat ru kom ju ngi yo ya kata ka jing khu ya kamen dai te kom ta ngi la banong ba kadai ke ba bes e nam ta ke jong phi ada phi pendon kam ya ka badu le ba ke jing pendon kam jong ni ya kane ka assure hair oil, hair wash, condition every year wash, nang ta ka protects serums after wash. Te kani mo adian bangila wash ngam don kam sin ta kani ka protects krom te baru kini ki saw tangi pendon kam ola man pen best ya usnyu ujung pi ula ban ya daru nak to ga jinghap snu klumar bat usnu ujung pi long tersyang long best kam tam kentai mo ngila ban kam bat kentai bat chenrang te kum ta persyang ban kam tam kitu kiba tuna haus nyu